Henry kum kasnong bor kawai kat no kolong pasung kemen ban ong ba ban yu I ke kum kini ki kenja ye ke ban kener ki kiti ban ngulem nane ban yaram kini kolong ka donut ke bau bleu bu ye ke jing e na ke banta kum no ban kener nane ban yaram te na galing ju kasnong kat no ke ban pau sung kemen ya ki para bangai ki ba ladon ya takam sem ye ke ban no keluj lane ban le ngulem na ke banta jono kiba sem kano ka jing sem jong ka jing e ha ka ne ka pertain mar ki babun ki sem ki balap ik bukum kita tin mar kita na ka snong ka pan pau su kemen bat ka ai kublei snongu e na ka banta jong ki bile dun tilang baro na ka banta ka ne ka long ying hang ne te na ka leng ju ka snong hi kam da don kano te ka long tang kita hi ka jing snongu bau bleu ne ka ku na do ki ro don ki badan lang hang ne don ki bam la ban don hang ne ro tenga ai ku blai baro ia ka palang ro banang tena nang ston baro kulum ka we ngama ban ngas mu sibon ba pilawan hang ne ba pila ai kat kan ke yeng bangam ngam don yeng pila ai kat kan ke yeng ba ublai ula ker ku ya pi pad unang ker ku ro kambut sya pad kam ba sya ya pi hadu kini si baro kat bange nag i mang kan ke slag perthei tang kita ki kenten ki barit e bang ai sapi ngam don ai ban ai rei tang ka jing song bat ki jing kerku bat pi ai bu sha kane kalong ka kamba ka jong blai ka ba ngiyo ye ka ban sna ye ka ying na ka ban tai kong he sentimolin khado sau tenga so ban ai khoblai ne kong e yo sherman ba penia ye kane ka program ha kane ka por ye ki pastor baro ye ki basan ki belakren shua jonga ye pi ki parawenge barok badan rengkat hagane kapor bat kumjo ki bahinga sem konghe ibalong tai benta iba debenyo ye kane ka yeng ai kuble ya barok ki badan rengkat hangni kat ki badan ke bangan namla ban teblut ya barok nrei ai kuble ha ka kerteng ka jong Jesus Christ te shua ke bangan sa ngin sa poi kiwe ki benta kalongan kuan kren katukat ni na kane ka tin ka jong blai ka ba Jesus Christ la kren ha ka gospel jong Matius lona bar bosan bat ngan puli ka de khot ka balai bosan toter ong na bang la tngan te pila ai yanga ye ka ban bam ngala sliang te pila ai di yanga ngala long nong we pila khot lem yanga balang khoj te pen kup jan yanga ngalapang te pila wan ban sumar yenga ngalalong ha bendi te pila wan hanga enakum ta kita ki ba hok le tu o kotrai meno ngilu I ba melatngan bat bangila bam bat mel bat ngila ai bam yeme bat melasliang bangila ai di yeme meno ru bangila I yeme ba melang nongway bangi khot lem yeme lane balang khoj bangil pun kup janye me te mano ngilo I ba me pang lane hab ka bandi bangi wan hame teodos im uliatu ulong shishang ong api hag ba pilale yaka ha we ne kini ki beret pilale yanga la ying humau siang ba kandeskem on don bo ka perthei ban ya le ya ka tin ublai te la ying humau siang ba kaneska kong eng isong ublai ha ka ne ka por ha ka ba kabalang FGM kalayo ye ka ban pensna ye ka ne ka ying na ka ban tai kong he senti mulin kadosau bat ngisong ublai na ka ban ka jing penla ka jong blai ye ka ne bat mentah bang la dep ye kan ke por la dep ye ban sna ye ka yeng te kum ta kan ke sngi ke bangin plino ye kan ke yeng te kum shakri jong blai nga pli kan ke yeng ha ka kerteng jong blai pa blai khon blai men sima khoj nam da brom ka jong blai amen.